hakabeningkong ngimla tham da ngu yo blei ya jing don kat ka jong blei ya jing im ka jongi tat ha kunu kana por ya bung yo pat kalat ya kaban chakri ya blei nga sim ya kana por ya kaban tiang snopha bat ai khu blei phi wei ki bu ya pet ba ya snap ya kana khubor leng ba ka good news tv nga tiang snopha bang ai khu blei phi baro ha kerteng ka ba tiang tam ka kerteng uji sukres ka bentana ktin ka jong blei ka bang sim bani selok bat phi hakani ka step ka bamta kalong na kitab Isaya kalnong ka balai pho ka dekhot ka ba arphoi ki kentin ki ba ong kumne bat ki skor jong me kin yo sngo ya ka ktin hadien jong me kada ong kane kalong kalenti to ya phi haka haba phi phai syakakti kamon bat haba phi phai syakadyang bat ka phang ka bangon ra na kane ka dekhot kalong to ya phi hakalenti utrai to ya phi hakalenti utrai parlok ba e kine ki kentien ki dei ki kentien ki ba u Isaya nong ye thulupa ulakren haki khun Israel ki dei ru ki kentien ki ba u Isaya upen i ne kidau ya kalenti ba ki khun Israel ki dei ban yan habang yo i hangne ba ong kane kalong kalenti to ya phi haka ka jingkeli pat kalong hangne balei bau Isaya Ukraine yakini kikentien ka kadau kabala penlong yu ban kren kumne kane kalong kalenti to yat phi haka parlok be kadau kalong baki khun Israel kila lendet no na oblei ki im ka jing im ba matla hakamen sim ka jongki kila pelut por yalade haki ki kam sniu jong kane ka perthei bat ha ka jing mane blei thau ka jongki hakal nong ka ba arphra ngin syam ba ublei ulama ham ye ki khun Israel namar ki kam sniu ki jongki wat kirang ba lendo ki balong kinong yalam ki bakla ha ka di wan kami kadap da kapri bat ki wan ha ublei tang da karmyang sintur mereka doknut jongki kajngai no na ublei kisngo bha hakikam lamler bat bamsap hakadkhot ka ba phukhandai layathu yangi kida ongru uban yoi yangi uban tip yangi hakajaka bakin sanya haublei kisanya haki kajing klanbor jong kaperthei ublei judon ringkat bat bala juker khu yaki haki por baldep kine ki khun Israel kim kan mau shu ka jing im jongki kayat hakajing mutlop bat hakajing bom hok parlok ba it ublei hadu kat ni baki khun Israel kilale hnrei ka khmat jong u kam syam lalendet niklet no naki usumar yaki bat unong yalam haki por ka jongki ukular haki ban ai ka jingsuk bat kentiu yaki Ukraine hau Isaya ban kidau ya kalenti kabak kidei banyat bat ban pen mau ba kalenti kabaki kiyat kalong kalenti ka jingkeriang bat ka jingjot ublei ukhot snubha ki ban phai na kalenti ka jongki bat ban bread no ya kita ki blei thau ki blei thala bat ki jing sarong ki jongki naba habaki phai na kalenti baman jongki ublei undayo ban kirkhu bat nyat no ya ki umat jongki ki parlok be hakajing ya lenti jongiru yo le se ni ya kum ki khun Israel hakajing ya lenti ka jongi kajing matla bakenjam sim katap ya kajing im jongi kajing mane blei thau yo le se kadang don hakajing im jongi ki ban long kadau ban klet no ya ublei ni im ni be ya ki ki bakenja perthei kamen sim jongi kadu no ya kajing sngungu ba ublei ulale nakabenta jongi ngisno baka kabangile kalong kabadei ngile yakikam kibashir khai bat pensnusi ya ublei bat haki ki kam sniu kibangi ngile ngisno kumbasno ki khun Israel kiban ong uban yo yangi uban tip yangi kan mau parlok be kaktien ka jong ublei na kitab probab kalnong ka bakhat reu ka khat ka apsan ka ong don kalenti ka ba imat bet ye ubreu nrei ka bakut jong ka long ka kilenti jong ka jingyap
Parlok beit haka jing im jongi. Ngila ban sngu biang haka lenti. Ngila ban le kanu kakam. Kabangi sngu bakane kadai kalenti kabadai yanga. Kane kadai kalenti kaba ajing hun yanga. Hendai kan mau parlok. Kalenti ke bangi ya klem kajing yalam jong blei. Kalak ban long kalenti kaban penpo yangi sya kajing yap bom jukut. Kajing ruai na kot jing ruai KHB kabal kanembar kabal lais pa sapuar kaong don blei hap padeng ki blei bakum ublei jongi ubas ngubang ban map om junom un bat snusi ukam hun ban isnei lakatnu katnu ngirem kanne jing ublei hapadeng ka jing ya lenti jing im jongi yok le se ngisngo ba om don shu bala ban yarap om don shu bala ban map yangi ngisngo kumbaki kam kibangile kilong kibakrau hadu kata-kata kane ka jing ruai ka pen kan mau yangi hoi pila bandon hakata ka jing snow hendrei kan mau ublei jongi syam laklet no yangi ukwa yangi banyai kedup bat yai khot yangi ukwa yangi banyai kedup iwei pa iwei kumbakas er kemi ka kedup yala kijong ki khun compare lakatnu katnu ngijot ngirem kajing ublei kayai ne te hangi parlok bi ujisu uong ngalong kalenti bat kajing sisa bat kajing imde omdon ubawan ha ukpa hendrei tang danga ai te bangin yat hagalenti utrai kabalong kalenti kaban lam kabalapen lingba uji sukres uba khun jong ublei oi hapdeng kajing yat lenti kajongi ngilak ban syam ye kijing kijing jenjar ngilak ban syam ye kiding pen kyang hakata kajing yat lenti jongi ndai ken mau ngim long marwei ublei udon hasnda batngi ngan penkut da kini kintin na kitab probab kalnong ka bakhat reu ka dekhat ka bakhat nyeu ka bang kalenti ba jong ubabet long ban kenria no na ka basniu uta ubas sumar ya kalenti uri kendong yala ka mansim parlok bait to yat pite hakalenti jong utrai da ka bas sumar bat ban yat ru ken da ka balong ban yai sarai bat yai duai hakajing yat lenti jongi bat kajing kermen ka jongi kalong ya hakabakut kajing yat lenti jongi ngin poi ken hakaseyon kanong ba bakhu jong utrai ublei unyok ban kirku ublei unyok ban yalam ya kajing im ka jongi ublei na ka benta ka burom jong u amen tungin ni duai ka burom ba kajing hung ya syami ublei ya kajing don kat ka jong me kajing im ka jongi hoi mel ai hapdeng jongi ka ne khubor ya ka bakumno ngin ya hakalenti ka jong me ablei ka ne ka por ngaduai ya ka ba menyerap yangi ya ka ba kumno kum ki khun ki jong me ngin nang ban ya hakalenti ka jong me hoi ka jing ya lenti ka jongi bun sin ngi kum bakla ban ngi kum hap ki ki bak ka ne ka perthei ki lenti jong ka ne ka perthei ki yalam yangi yarap ba musim jong me un yo ban yarap yangi ya ka bangin la ban phaipat sasisien ban ya hakalenti ka badai bat me shimti ablei ka jing im ka jongi yalam yangi ablei bangin la ban long ki khun ki jong me ha ka jing im ka jongi ka baman la kasni ban long ka jing shai shaki weipat ban long ablei ka sharak shaki weipat shimti ngati hame ha ka teng jis ngudwai amen.